Hooid, mynta ka sngi ngi la pyndep ban file ïa ka nomination. Mynta shakhmat ka la dei sa ka por ba ngin mih ban pynlong ïa ki public meeting bad ngi kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka Umsning constituency jong ngi ban ïa kyrshan lem ïa nga khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha kane ka election. Bad nga kyrmen ruh ba ha ka 3 tarik mo, ka sngi kaba ngin ïoh vote, nga kyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Nyngkong eh nga hap ban peit ïa ki nongrep jong ngi mo, kaba ngi la shem jynjar bha, ka Umsning constituency jong ngi ka dang dei ka constituency kaba sahdien bha. Bad khamtam eh ngi hap ban peit ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi, namar ba bun hi ki briew kiba na shabar ki la wan rung kyrthep hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Ata ruh ka border issue, ngi hap ban ïakren ïa ka border issue ruh baroh shi katta. Ha ki government ba la dep ruh ki la ïakren, hynrei kam long kaba success. Lada ngi la wan ha ka bor, ngan kren beit na bynta ka jingdonkam jong u paidbah bad khamtam eh ïa ka border issue. Te ha kane ka election ka dei ka election kaba nyngkong ïa phi, kaei kaba la pynlong ïa phi ba phin shim ïa ka sienjam ban poi sha kane ka jylli kam saiñ hima sima bad phin ïakhun sngewbha ïa kane ka MLA? Hooid, kine ki MLA jong ngi mo, ha ka 2013 ngi la ïoh ïa i Doctor Bom. Mynta 2018 ruh ngi la dep ïa i Jason Mawlong mo. Ki kham leh ei ei na bynta ka constituency jong ngi. Hooid, ki la trei lehse ha i bor ba ki lah, hynrei ka jingdonkam jong constituency jong ngi ka donkam kham bun. Te nga kyrmen ba ka jingkyrshan jong ki paidbah jong ngi, ngin sa lah ban trei kham bha shuh shuh. Ym kum kine ki MLA kiba la dep mo, ki la shu kular bad ki kham pynleh ïa ka kular shuwa ka election ki kular, hynrei ynda ki la dep election ki la jah. Shuwa ka election mynta ki la sdang mih biang ba sdang ban wan thied ïa ki nongshong shnong jong ngi. Te ka Umsning constituency jong ngi kam dei shuh ka constituency kaba ki briew ki bieit ïa kata ka jingshah thied. Ki la sngewthuh mynta ba ngi la donkam hi da u trai shnong bad u trai shnong bad uba lah ban trei ïa ka kam ban kren hapoh assembly. Ym ban shu shongkai hapoh assembly mo, ban shu shongkai ïa dei um ïalehkai mobile, kam dei ka jaka kaba ngin ïalehkai hangtei. Nga kham ïohi ba i Bah Jason i kren shisien ruh hapoh assembly bad kiwei kiwei ki MLA ruh i kham kren ïa ka daw bah jong ka jaitbynriew jong ngi. Dei ita. Te khyndiat ki mih ruh ki jingkynnoh, ki don kiba kynnoh ki ong ba ka jingïeng election jong phi ha kane ka dei tang na ka daw jongno re jongno ban pynjop ïano re ïano, haduh katno ka long jingshisha kata, kaei phi don? Em, kata baroh ka dei ka policy jong ki mo ban kynthoh ïa nga, hynrei kam don kata ka jingshisha, kam dei ka jingshisha, ka dei ka ha ka nongrim jong nga, nga kwah ban shakri ïa u paidbah jong ka Them Ri Bhoi jong ngi bad khamtam eh ka Umsning constituency, namar ba ka Umsning constituency ka dei kaba sahdien, nga dei u trai shnong, nga sngewthuh bha ïa ka jingeh jingjynjar jong ki nongshong shnong jong ngi.